Rinsan jika balatip kerteng kum kakam Meghalaya kelapan bena ya ki kertong ke ban yang ban aireng kum ki kertong ha ki election ke ban wan jong ke ying darbar thawain jong ke jela kaban salong house nem ar hajar ar pulai ki te ki kertong ki kentup ya ka kong Angela rengat kabalong ka wei na ki riu pau khmat ke jela kaban aireng na ka 19 South Shillong constituency kadba uba kerstoi bor pertu un aireng na ka 17 North Shillong constituency. Ya ka kerteng jung kitai ke arngot ke kertong lapan bena da ka kong wan penhun karsentiu ha ke jengelang ke belalong halaban ha ke sengi palai. Thaba keren berkilat pathai kubor. Ka kong Angela kalong baka dauba bakalami madan sya kene ke rensan panyakun ke election kalong bakin yok ben beteng ya ki kam jong ki kata ban ai syu ya ke jing syakri kapa compare berkaba kamjanai sya ki pajba ke jelah. Na kaliang ba kursoi bor ulaong ba kane karensan kam kadon kejinget banyakun ban penyo biang ya kesen syar pajba kabanala kabalayang ha kanong rim jong kejinget teblem bar kejing sngaulem knang banyo wan rano ya kejing kela kibadon jingmot. Kumbi yong ikong wan penhun kakam kadai karensan jong kipat ba bat kakam ngim kwa ban bun ketin ni kwa ban penir kakam bat ban ya chakmat halor kakam ti mentaski ngakwa ban pentip pat ba nakarensan kam ania kunya kane ke election kaman wan na 19 South Shillong kum i independent candidate nakarensan kam bakadaw ba ni kabangi ngiyami menta siya kane karensan kalong bangi shim ya kane karensan kum sakaway pat karensan kabangi niya beteng ya kikam kijongi lesi kipat ba katukane kitip syapang kikam jongi regila bandon itu ru kibam tip yangi tingas kwa banong banganga day kakna kabahe basan hang ni halaban ngali school hang ni hajanhi hapain maun but nadu kapor banga syong ha college hi ngala nyom syakin kikam ban lang ber kipat ba ban persyang ban wan lam ya kata kajing im kabasuk kabayar ke baro but haba nadu kapor basyong kelas niyo i bakibun kijing hibaban mo hendrai menta katang mi kisnem kapau syai baka jelahi barak kawai kala sadin siapa pala kani kajing sadin kapau tingkren hakini ki indicators ki bana kapor dang siang niyo i baha kapuli puthi ni don satrai hakakwat kakya hakpor bawan ban kaklam niyo i bangi khlam long kita ki bala penkret pa niyo i baki briu ki hap mare na wei shawei tang ban kam ya laki hok ban yo iki kam ki jam hadin bakila yo ka jing puli niyo i bala bam krun ka bangsa bangi ong ka bangsa kam dei tang ka jing shimno ka jing keni no ka pisau pa ba ndai ka jing pendon kam bakla ya ka bor laki dei ki parti ki belarim ne ki bedang thamai pet benya bat ho ya ka jing im ka jongpi ya kita ki kertong ki bela mi khmat na benta jongpi laki la mi sansnem posnem khat sansnem hato pet ke e kata ka jing kala ka bas kem bat ka bapura ka bal awan ha jing im jongpi sakawai nga ko awan ong ba kita ki parti laki dei kita ki national party na ki regional party tang ha kane ka sansnem ka bala depro hatong in yat ho ka ei ka ba ki le ban pet ning kong ka bha kam ya pa ba habanga ong kum ne concrete examples mentang yo i ki nong trei bela laki dei ki nong hikai ne ki batre ko ka kya omba nsuai tang hakapor baki dawa handai barabor jing sisa kadai bandon kata kajing burom yaki hok handai ngi smotu ban ni tip bakum makalong ka sensar kadar menta hari wat menta bang ya long ka press conference ru ki paralok chongi ki nong hikai ki hapanya mi madan
ban kam ya ka ka badai hok ka jongki ila tresan benai ka de ka hok jongki ban yo ya ka jing sio wala ka taru ngio I ka jing meng jongki ni kinong ya lam jongi ki ba snow wa kim don hok tikini ki ba ngin ya kun ba sa shisin nakwa ban hot snow ba iwe syakani ka campaign ka jongi om tang ye ki breu jong ka South Shillong namar ba nganget ba kani ka campaign kan long ka ka ba pair na ki campaign na bas dang hingi kwa ba kan long ka ba khoi ka ba sha ngin pentit ye ki pat ba ka no ka jing don ka jing em ka jongi ka no ka jing rut ka jing set jongi man la ka por namar ba habas dang ban ya kun ban kam biang ya kata kasat sensar kada ni hab sedang wat nakarukom campaign ka jongi hakani ka election tingi khot ngobha ya barok banya don bentalang ba sasisin nakwa ban khot ngobha kamtam yaki pat ba jongka South Shillong ban ong ba kani ka constituency kalong ka bakar pangha haka jela ka jongi ba kani ka constituency kala ban lam lenti ya ka jela bangin penwandur ya kani ka jela kat kum ka jing ang not jongi ki pat ba om da ka jing sha panyat ka ki hes pa ne ki tu ki pa persang ban thiet ban kani ya ka vote jong phi da ka ba pen set tin ngi nget ru ba ka de ban don ka jing song sngan ha kani ka jela ama dam don ka jing song sngan ka ba solid ka ba biang ngim nom la banya chman Jom ki nong trei nong bela kum ki security guard nang ta ki nong trei hagi hospital nang ta ki contractual worker ki batre hagi department ki bapero per ngi na yak sat ngi na yakun na gaman ringkat bat ki ti kini kinde ki ju ki issue ki ba ngin sara susu sagane ka rinsan pade jong ka sanjima sima ndre na lon nang ta pade idan ru shibun ki issue ki bangin hap ban yakun kani kadang don kadang day tang ga jing sedang jong ga jing yalin ti jong ga jing yakun tetapi pai se ka kot ka khia ha ga jela ga jongi ka kot ka khia ka long satrai du da ngia nujor bat kiwe pat ki jela na lor ba ka long satrai du ka long ru ka jela ka ba ngila banong ba ka kot ka khia bat ka sumar pang ka long ga barang dor nanta ga puli putiru kadan satrai du na lor ba kadan satrai ka jela ka jongi aka liang ka puli ka putiru ka dei ka jela ka ba remdor hadu kata ka puli ka puti nanta ngin pai sya ka jinglong ka jingman jong ka mariang mangi menta lesi ki ba im agni ka pateng ladangi perkhat tang ya ladi ti ka ri ka jongi ka jela ka jongi kan jot indringin hapru kan perkhat naga benta ki pateng gi manwan ngahi nganget bat mangi kum ka kunhun ngi nget ba ya kani ka mariang ngi sim ka liang na ki longdin gi jongi bat ngin haban I haki ya ka mariang ka ba kila ban ring ban penhiar men sim da ka leher ka ba khot ngi haban I sigi longdin gi jongi bakin di ye ki bang ki thiang ki ba mi na ki poliu na ki krem bat ki batut sigi wa ki jongi ban ngi hapru ban I sigi longdin ki jongi yo khau yo kuba ye ki so ye ki pai ba makiru kin bam bakin yo ban tei ye ka jingim ki jongi tingin hapru ban ye kren ye ka yo kam ka yo jam ki khana samla bat susi mentang ye kendu bat pi ki press haka singi ka ba menta ka ade ka singi ka ba sao haka ba ki nong hikai ki jongi ki khana samla ki jongi ki ba traisi tom ban hikai man laga singi ki khon ki kti ki jongi menta ki ha ban thia sumo hasuro kadau bale tang bakin yo ya ketulok ka ba ki klam yo menta la asan banai ding plelat ding ba ki mo ba teknologi ka ba ngi panan kam menta ngila bani song meeting online bani kren bani thir bani tai lembat ki parlok ki badan keleng kani ke jela ke jongi bat ki badan sabar jong ke jela ki bala yeno senyang bat hagani ke por ngamla ru klam da ai khuble ye ki parlok ki bomdan ringkat bani ki badan sabar jong ke jela sabar jong ri india ru ki ba lapin wandur ya gani ka kam me khalia kini ki kotling kedop
kibangi la asam menta la shibnai segi pajba di nganget pi nagaliang kinong tau kuboru pilayo kini kindai ki kam kibangi ngentre ke nongrim kalau don lupa haga sela ke bahar tindrei ki mat kibangi labu ngimong ba kilabyang sispa na ke sispa hindrei ngi plelat menta ye ki pajba ba makiru kin pasat jingmut mendai tang bakin pasat jingmut wat kin kentho ru yengi keli jing keli yengi balai bangi ha bani sekmat ngi kloi ban ai ye ke juba namar ba ni don ye ke nongrim ke basai ye ke jingmut jing berkat ke basai bangin ai ye ke jing sekri seki pajba hangni ye don laingut menta i kongwan penhun kumi nongelam jong ni press conference i kong Angela i bala penbena sepi mentan ba inyang nagani ke constituency haga bangi song menta nagani ke port 19 South Shillong mangi ngilai don ha ke jeli jong ki kampat ba lada ki potli isnam ngahil di simet lada ngakhen nadu kumu kena bapule Shillong ngalai don benda lesi menta la palat arpusan snem hadu arpu prasnem hagi kam pajba bat ngalai trei hagi babun gi benta bat sipo snem tam men swa pede ngilai don lang ba ikong Angela ba ikong wan penhun hakaba ngilai lam khamat ban ye sim benta lang bat ki nong trei nong bela ningkong jong gani ke jela ke jongi pilayu ihi bat ngiru nilai kendu bunsin bat pi hagi wei bat ki lempung ke kenhun jogi nong de madan mentala andriusnem nilai khun nilai excited lingkat bat ki bat ngim artati ni lada ki nong song snong jong ki constituency ki bangi ngini khun kin ai ye ke jingkersan bat ngin pinti kena bangin ai ye ke jing sakri ke bajanai bat ke bakordor tam tinga ngakerteng u kersoi bor pertu bat ngalarai ringkat bagini ki parolok bangan terwa ye ladi bangan ye khun haga election arajar arpulan naga North Shillong constituency 17 North Shillong constituency bat shwab ngan poi segi katu gani gi phang na sim ye gani ga kabu ban khot yaki nong song snong ki ba e jonga 17th North Shillong constituency ban ai yaka ketiga mon yaka ketiga diam ban sei yaki but yaki jing start yaki jing sempang gi jongpi ngin ya lenti ringkat bangin teipat yaki imlang salang ga jongi ke badon yaka jing sngan yaka jing tengen bat yaka jing kermen ban nga khotru yaki nong song snong jong ga jela baro ko we ka por ka dei menta bangin teipat lani bangin kam genti biang ya ka sensar pajba ka benela ka bomod ba iwei nong song snong inyo bania sim menta ka sensar ka khadar klem ga jingti klem ga jing atatin klem ga jing dukha mensim diringkat bari kong Angela lembat segiwe ru ki bangi community ki ban saya snok tilang ngan yeng kumu independent candidate tangba nagani karinsan ka kam ka bangi la akerteng kam Meghalaya ti kani ka kam Meghalaya ikong wan penhuni lamai phang kam dei ka ba sumi menen o ye ka kerteng ka jongka lese ngirang chu suit chu shor dang si benai mensua hindrei ke jingye trekam ban penwandur ye ki nongrim bat ban penwandur ye ki mat bangin sim bangin yatai bangin bu akmat ngi pajba kalapun lani ngila sedang nadu arajar khat khandai bat arajar arpowei kalau longru ka por ka ba yengi baro namar ke jingwan jong ka klam ngimsim nala ban yemi